Ka samla refiners warjuri arpos na merta na St. Anthony's College bat kabadai ka cadet jong ka 61 Meghalaya Girls Battalion NCC kabala yo ban mi khmat tang marway na kanika than shatay la mingi ha ka NCC Mount Everest Expedition 2025 kadai ka way na kilay prangot kidkad NCC kibala pendaban kiyo ya ulum Mount Everest ha ka kenjang ka ba prajar praspa sab kundai mitar ha ka khat pratrik jemang kani ka jing job jong kani ka samla na ka jela ka pen iya ka jing minot ba ka jing turishitam ka jing aisha ba ka jing tibet jong ki samla na kani ka than shatay la mingi kate ka kenhuan kala pendapan kiyo ya ulum Mount Everest hakapor saw sapusan bajiman stem ki arngot ki weipat ki thei kiyo lum na kani ka jela Meghalaya ki bala yo kham hashwa ya ka bakum kani ka jing job ki kenthop ya ka kong wan suk merthong ka pulit constable ka bakiyo ya uni ulum haus nam arjar khatlai bar ka senior GCI Dolin Kharbhi na ka 61 Meghalaya Girls NCC Battalion ka badiru ke NCC cadet barim na ribhoi ka bala yo ya ka jingjam ha ka bakiyo ya uni ulum haus nam arjar khan rio na lor kate ka jingjob ya u Everest ka refiners kala pendap ru ha ka bakiyo ya ulum Mount Abu Gamin ha ka kenjang ka ba nyawa jar lai spa san pesan mitan ha Uttarakhand ha ubenai nailar jong usnam baladam ka samla refiners kala pelut ya ka puar jinglong kena jongka ha jeli shop hashwa bakan kenre no shakenton umon latkor kadi ka khun ka balai na pedeng kisan ngot shipara ka refiners kala ai buram mi kimi ki kpa kata uba shlur bor khar mendai barka kong diamond sea warjuri kum kinong kershan bah khmat habaro kani ka jingat enti ka jongka na kabenta kinong shong shnong ka than shate la mingi kani ka jingjob jong ka sama refiners klalong khampalat banya ka jingjob shimet jongka bar klalong ru kum ka jingkerman na kabenta ki weipan ka jing sngoten nat ka jongka ya ka kam kiyo lum kala sedang na du bakaladan benta bar ka NCC ha ka por bakadang le school ha auxilium convention deling ba ka NCC bakala sedang ban sngoten nat ha ki kam sport bar ya shimbenta ha ki program ba pher jong ka NCC nalor ka jing ang nuat ha ka kam kiyo lum ka refiners ka deiru ka batbet ha ka jingale kai wushu martial artist bat kickboxing ha ka ba kala jumi khmat ru ya ka jela ha ka jinga ko ba pher kini ka jinga shimbenta ka jongka kila ya rap bante ya ka met ka phat bat ya ka bor perkhat perdan jongka bat ka balam ru sha ka jingjam ban kiyo ya ulum u bajrong tam ha ka perthei u Mount Everest